Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Haba ka syiem ka Sheba ka la ïohsngew ïa ka nam u Solomon ha kaba ïadei bad ka kyrteng jong U Trai, ka la wan ban tynjuh ïa u da ki jingkylli kiba ïeh. Ka la poi ha Jerusalem bad shibun bah ki nongbud nongrap, lem bad ki ut kiba kit ki jingiwbih, bad shi katdei ka ksiar bad ki maw kordor. Bad ynda ka la wan sha u Solomon, ka la ïathuh ha u kat kaba don ha ka jingmut jong ka. Bad u Solomon u la jubab ïa ki jingkylli jong ka baroh. Ym don ei ei kaba rieh na u syiem ïa kaba um lah ban batai ha ka. Te haba ka syiem ka Sheba ka la ïohi ïa ka jingstad baroh jong u Solomon, ïa ka ïing ba u la tei, ïa ka jingbam ha ka miej jong u, ïa ka jaka shong jaka sah jong ki nongkotkam jong u, ïa ka rukom shakri ki shakri jong u, ïa ki jaiñ riam jong ki, ïa ki nongrah khuri jong u, bad ïa ki jingtyrwa thang kiba u la tyrwa ha ka ïing U Trai, ka la shu dum buit. Kumta ka la ong ha u syiem, ka jingïathuh ka la long kaba shisha ïa kaba nga la ïohsngew ha ri jong nga shaphang ki kam ki jam jong phi bad ka jingstad jong phi. Hynrei ngam shym ngeit ïa ka jingïathuh tad haduh ba nga la wan bad ïohi ïa ka da la ki jong ki khmat. Bad ha khmih, wat marshiteng ruh um shym la ithuh ha nga. Ka jingstad bad ka jingmanbha jong phi ka palat liam ïa ka jingïathuh ba nga la ïohsngew. Adei ka jingsuk ki tnga jong phi, adei ka jingsuk ki shakri jong phi kiba ïeng barabor ha khmat jong phi bad kiba ïohsngew ïa ka jingstad jong phi, long ba la kyrkhu U Trai U Blei jong phi, uba la sngewbha ïa phi bad uba la pynshong ïa phi halor ka khet Israel. Namar ba U Trai u la ïeit ïa ki Israel shi junom. U la pynlong syiem ïa phi ba phin dup bishar da ka hok bad ka jingleh hok. Nangta ka la ai ïa u syiem 120 talent ka ksiar, bad shi katdei bah ki jingiwbih, bad ki maw kordor. Ym ju poi shuh kat kata ka jingbun ki jingiwbih kumba poi kine kiba ka syiem ka Sheba ka la ai ha u syiem Solomon. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 37, ka shyntur jong u bahok ka khlei ïa ka jingstad. To aiti ïa la ka jingim ha U Trai, shaniah ha u bad un sa peit hi. Bad pynlong ïa ka jingbha jong phi ba kan tyngshaiñ kum ka jingshai, bad ïa ka hok jong ka kam jong phi kum ka sngi ha ka por shiteng sngi. Ka shyntur jong u bahok ka khlei ïa ka jingstad. Ka shyntur jong u bahok ka khlei ïa ka jingstad, bad u thylliej jong u u kren ïa kaba dei. Ka aiñ U Blei jong u ka don ha ka dohnud jong u. Ïa ki jingjam jong u yn sa pyllait na ka jingjynthut. Ka shyntur jong u bahok ka khlei ïa ka jingstad. Hynrei na U Trai ka wan ka jingpynim ïa ki bahok. Ka kut ba skhem jong ki ha ka por jynjar. U Trai u ïarap ïa ki bad u pyllait ïa ki. U pyllait bad u pynim ïa ki na ki riewsniew, naba ki phet rieh sha u. Ka shyntur jong u bahok ka khlei ïa ka jingstad. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14 haduh ba 23. U Jisu u la khot biang sha lade ïa u paidbah bad u la ong ha ki, to sngap ïa nga phi baroh bad to sngewthuh. Ym don kaei kaei nabar u briew kaba rung hapoh jong u kaba lah ban pyntngit ïa u, pynban dei kita kiba mih na u briew keiñ kiba pyntngit ïa u. Haba u la leit rong hapoh ïing bad u la ïehnoh ïa u paidbah, ki synran jong u ki la kylli ïa u shaphang kane ka pharshi. Te u la ong ha ki, hato phi ruh phi long kiba khlem jingsngewthuh? Hato phim ïohi ba kaei kaei kaba rung ha u briew na shabar kam lah ban pyntngit ïa u? Namar ka rung ym sha ka dohnud jong u, hynrei sha ka kpoh jong u, bad ka mih noh shabar. Kumta u la pynbna ba ki jingbam baroh ki long kiba khuid. Nangta u la ong, kat kaba mih na u briew ka dei kata keiñ kaba pyntngit ïa u briew. Naba na shapoh na ka dohnud u briew ki mih ki jingpyrkhat kiba sniew, ka jingbrai ka doh, ka tuh ka thiem, ka jingpynïap briew, ka jingklim, ka jingkhwan lalot, ka jingkoiw, ka jingshukor, ka jingawria, ka jingbishni, ka jingthatrong, ka jingsarong, ka jingmutlop bieit, bad kine ki jingsniew ki mih na shapoh bad ki pyntngit ïa u briew. Ka Gospel jong U Trai.